Hirungai Kabalang Catholic Divine Mercy Manai Kabahab Hapok ke Saint Joseph Parish Nongtliu Kilai Shimenta Shirham Hagasing Panha Perdano Ya Jingdap Nyop Sansnem Kabalang Shnong Hangka Krar Trik Benai Besau Arjar Pendriu Haganing Si Lasdang Nagamas Bakoi Hakapor Mistep Hakabau Father Albert Linkoi Bari Parish Priest Ulalong Kongsan Hargat Kejingan Donlang Reverend Father Severin Lingdo Assistant Parish Priest ke Parish Nongtliu Haganing Si lawan mensanan langru nuba met ba lingdo bade MLA Gamairang hargat kejingan don langru usadar snong manai kirang ba balang kita men basan bat ke balang Presbyterian. Hagano pai singi lapun bod da kejing mani sacrament bat kejing yalap do Father Severin Lingdo bat penbod pat da cultural lane ke tamasa lekmen jubli ke balang snong wala shimenta dagi balang dong beper jong kini ke balang snong. Haganing sil lapan sa anam shushu ya kini ke balang snong hakabala ayo ru ban kurku ya ka gruto maria kabala chna daga seng samla balang chnong dingba ka jingyo sinyang ki para banget bat ki bai bathon kumjo hakani ka singila sakhiru ya ka jingyo padiang communion ki khna red hado ar phandaingut Jisu laong hau pilanget na marba pilayo iyanga suk itu ki bom siam layo i Henry kilanget Ujisu ulale hakmat isenran jong u bon ro ki wei pat ki kampla ya ki ba om syamala ban tho hagan ne ka kitab Henry ya ki de la tho ba pin duk nge bo Jisu ulong grace ukun jong uble ba dan ka bange pin yo ya ga jing em ha ka garteng jong u Kong sisa utrai ulale kampla yangi ngile kemen girisa kata kebangi ngile kemen ngile risa malu ulale kampla ha kajing im kajungi kum kabalang tinggi sungu lekat lang batpi kum kabalang sunong na kebenta kini kisgi kan mau yaki bol balale nadu yaki long ing long sam ki banding kong ki blak penyam ya kajinget ki rambak balang ki banding kong ki blak tre hakade kabalang sunong ki babu katekis ki belas tang bantre belawan ban yat saudong joka de kebalang snong bat kitu paro mo ki padar ki sistal ki baladon bentalang ban poi syakat de jing dab kusan snem jong kabalang ki sungu yaki bat gitu hai na ke benta jong ki tiga jing rum ke jingnya kawan ra brabo de jing em bat ke jing roi ki kamben sim ya ke kebalang snong ka ke jing dab kusan snem jong ka jing don jong ka jinget ka de kebalang Gido ni ba met ba badai nang nehi badai minister ya kublai terpang ai kublai kiri orang ba ro ki badon shani shadin basyong ki rang ba balang jong kapalis jogi bat baro ki ba la syakot slu ba ya kublai yapi ba pladon nang bat gi robor gin play ki kejing in kejing isdai ke jong kublai ka ba ulayai le ka jing ka jongi man la kasigi ban gin penpau de ki tin de ki kam ki jongi karukom le karukom kran kajing im kepamala kasngi kadikatakan kebangi pla ya kani kajing it kajing isne jung play bola yai le kajing im kajungi bakadue kasam shispa nyu kadukhat we ko ong to ai ngu utrai na ba ulong ba ha na ba kajing it sun jogu kan ne juno ngi baro ngin yai sungu dekat lang kadi kabalang shnong akani kajing dap ju kusan snam na ba kajing it jogu kan ne juno en ro yu Jesus Christ pada kabai ngo piang ya beula aya kala kisenran uong doshim batodi nakane phi baro namarkane kalong ka khuri jong ka snam jonga jonga jutang batmai bat bom jukun yakaba enpenmi na ka benta jong phi bat na ka benta ki babun na ka benta ka jingmap ya ki pom tolet yakane men kan mau yanga Habang ipay saudong sokun para habang iyos ngo ya kikintin jingkertu kepat jong katukan ni ngut kirurang ba mane kalong nakabanta
rengkat bat ke kubur ke bayi padar lah. Kalong ha ke bedai bat ke jing syai ke badai lembah ke jing ie. Henry ni solusi ha bagi pe ya ka saudong saukun jo ka bertei. Kani kalaman pejak hadu kata. Ban habang idon haba kungki ni kicingelang. Ngasau na kalian jonga bang idon ke jingkermen. Baka imlang salang ka shnong ka thau ka dong ka thai ka state ka ri borokowe. Kadi ban ya ha kalenti ka babha bat ka basha lin ba ka jinge. Ngasau ong klempen slam show. Baka ni ka sni ka bapil ki. Ya kena ka jubilee nyau pusan snem. Ai baka nong kata ka jingrai jongki marway. Len baka kubor ka bay padal la ai. Detail bahamen. Kabalong nadu mga kabalong nomi kimat. Hado mopi kabalong kipait ba joka balang bat kipait ba joka konsumsi bat kipait ba aku bede aku unlang salam. Ai ba kan Sean Sha bahkan ngin penroy ya kata ka jing Sha kabalong lingba ke jing ie jongi ki para ha ka jing ie jong u ka jing isnei ka dei ka jing king ka bapnya so ya ubriu ban u play ka jing isnei barabor ka kham krau ban ya ka no ka pop bat om don bala ban bu put ya ka jing it jong ublei ubak kloy barabor ban ma na maru isnei yani Yeah.